Kubli pi baro yang pedang subhai pi ketup kubor mentaga janmiat syaban pai shi kubor kibabnya inya pechwai kimat kibakongsan. Tre penpau nongelam keseng TMC ubak George B. Lingdo halo kubor bau lala benlej ben penyeso ela dia berkeseng NPP. Rakhi ke GHDC ya ke lingkuk sengiyap kabar lai pulai jong Captain Williamson Sangma Hatura. Kem ke kenhun ANTF ribhoi ya uwei ubah subadon keti ha ka jushalan bean ya udrok Nagaland Shashulong. Bat kring kata masa bam yang pelang ka baar ha saumat ya ki pajba ada ki jimbam tenrai bat da ki jingelek kai. Ki kubo ki babnya. Unong ilam jong keseng TMC ubak George B. Lingdo nega sengi ula kentaj benkren loga kubor ba udon jing temu benlej penyeso ela dia berkeseng NPP. Abakren syiki katu kat ni kila patai kubor ubak Lingdo ula ong bawat ladakum kini ki kam sain perthei kimi don kam shwa banyekren bat kinong ilam jong keseng kinong kershan bat kidekot jong ke yeng kesem. Hendai ke weipat keliang ulai ro pat ya kinong elam keseng TMC ki belajiat ya kum uwei nagi kertong banyakhun ya ke election syakayeng dorbar Lok Sabha na Shillong ka ban Salong Shen kat kum ka jing sngo ka jong ka dei ka kamram ka bakhya lada urai banyakhun ya kani ke election kipinga sumuram mi kinong elam jonga ba kipenpa ka kiteng jonga ka benta kanika MP election 11 Syong berasa parti, bahkan rai, but Shushim Haladi bahkan orang kam bangile, orang kam apa kerja dalam jumpa presiden, kalau kita bersetunan. Ya ka lingku sengiyap ke balai pulai jong Captain Williamson E. Sangmau belong Menteri Dang Bak ke Jela Meghalaya uban Ningkong but Chief Executive Member jong ke Garo Hills Autonomous District Council uban Ningkong larakhe mentag sengi daka GHDC ha William Point Tura. Abakran hakan ke sengi Chairman jong ke Meghalaya New and Renewable Energy Development Agency Rupert W. Moment ula kadau syapang ki jing trang jong Menteri Dang Bak ke Jela uban Ningkong but ya ki jing tre shitom ki jong ka Hill State Movement. Hadin kania umumen bat ki weide ki kenram kilandan ki lalej bu sentiau ha ka jingtep jong Captain Sangma ka badon ha ka yengsa ka jong Chief Executive Member Maha. Uni vision ko aro chenciani ko ia biapo mengmang donge kam khana skanabati Apalo dengtang manca dak bata ga dangu ancini jatna abrini jatna kam khanaski wa dengtang movement rango jakura aha ka Anti-Narcotics Task Force lani ANTF jong karib hoi district kilayo banbat ya kawai ke kali tourist kabadon ya registration number ML not San Q not R San Lai na kawai ke checkpoint ke district bat yo kem ya wei brio balatip kerteng kum u Alphanus Marak ubana Mausan Ram East Khasi district halo ka jing suba don kti ha ka jing penpoi ya udrok na Nagaland Shashulong lingba ka jela Assam Akane ka jing khanra ki pulet kilayo kurup pratali ki sunduk sabon ki badon yo heroin uba shongdor saupusan lak tingka layo ru ban kurup yan reutuli ki mobile phone no new brio balakiam yo u bala pengat ru hapo ki kendon jong ka ain NDPS Act. Deputy Commissioner jong ke East Khasi District Ikong Rosata M Kurba mentagasngi ila pli perdai ke tamasa bam yang pelang baar bala pelong da ke senjuk ki hima Arliang wa Yam Welfare Society ha saumat hima Lingyong. Ya ki knyang bala bam da ki breu laju khot ki knyang pelang. Ya ki ni knyang laju tam bat lapan khuj bat shet bah shwaban bam. Ka jing tmu jong ke ne ke program ke long ban pen priang jing tip Halo ka jing yadai ka mariang nalo ka jing don kam ban yadai ki jaka berjerngam na ka benta kini ki knyang bakin karoi. Ka jing kring bakong san jong ka ne ka tamasa ka long ka jing don ki jing bam tenrai ba ka jing pelong ya ka jing lek kai tenrai kum ka jing lek kai mau poin.
Kam bangi day banle kalong bangin sumar ya kamariang daga bangi pinduna no ya kajing pindon kam ya giding thang gijongi bangi ong ya ginong syong snong snow ha wat set ding bam sniang shu itai day i plia ding i red bangi pansyang ban ai shi pat ba banle ba ya slok bat ki kada do bangi layo adu shi faut ligi hima bat praun rev ligi snong ba ya snok tilang Ka Zonal Office Northeast Jongka Indian Council of Cultural Relations lani ICCR Hashlong Kalapalong ya ka Cultural Exchange Program ringkat ka jingis nok tilang bat ka Panaliar Women's Welfare Organization hinin gasngi hagani ka program lawan banishim benta da ka Knights Association Kompan Gigi Balto ki kenhun ki banari Croatia ha ka yongwale ka ba itanat jongka Panaliar Hajawai Haba Ajing Kren Zonal Director jong ka ICCR Munish Singh ula batay lo ka jing Don Kam ban penne pensa bat ban yasam ya kriti ke dastur. Ula penpau ya ka jinget ka jong ba ka ICCR ka la ban pa ya ka kenhun ban lej jingo pat ya ka ri Croatia kanang manang pen scam ya ka jing sam ya kriti ke dastur hapdeng kini ki artli kiri. Like that, we need to exchange the culture, as Barsalam was saying. Someday, I believe ICCR can take a team from here to Vanikola's, country in Croatia. So like that, things should work out, and we should be proud of our own traditional culture. Ka Meghalaya Cycling Association haringkat ka jing trelang jong ka Mau Kerwat District Cycling Association mentagasngi ka lapelong ya ka jing jiet ya ki nongnya thuk aja apulai ha Mau Kerwat na gebenta ka jing jiet ya ki nongnya cycle ki ban salet mi khmat na ka jala shakalumpung ile kai National Games ka ban salong house number 1 ya ka ne ka jing jiet la phya ha ki ar benta kan thup ya ki Sub Junior MTB Junior X ko Elite and Downhill Elite ya kene ke lempung la pelong hajakar bat mau langwer la don baro nru phungut ki nongnya cycle ki blawan banishim benta hakane ke jingjiet mentang nya pej pat e ke jing long juman ka sin beneng hashlong ka jing shit ka long upway point south degree celsius but ka jing khriat ka long khat lai point nyo degree celsius ka jing skam gau hau ka long nru phrion nak shispa men step bat prapun ren nak shispa janmiet Kala bandon ka jing hap slap ka ba malumala ki katu kat ne ki jaka. Shaban poi shik bakut jung thup khubon ni pek biang sa isen ni mat bakong san. Tre pen pau nong elam ke seng TMC ba George Lingdo hlo ka khubor bo ula ban lej penyeso ela dia ba ke seng NPP. Rakhe ke GHDC ya ke lingkhu singiyap ka balai pulai jong Captain Williamson Sangma Hatura. Kem ka kenhun ANTF ribhoi ya wei basubadon kti ha jing shalan bi an ya udrok Nagaland Shillong. Bat kring ka tamasa bam yang plang ka ba ar ha saumat ya ki pat ba da jing bam tanrai ba jing ele kai. Keparlok nak itu khubor ngila poi she bakut jong nak thup khubor ji men ta janmiet hadu ban sham flashai si ha jo khubor khbeshi boni pi baro Invest in the share market, earn lakhs with guaranteed returns. This limited period offer is just for you. Snakes have cameras in their eyes. How can you believe this nonsense? Aren't you doing the same thing, Dad? Nobody can promise guaranteed returns in the share market. If you see any such message, mail or ad,